kilong kemi kilong kepa ki para banget barok ki parlok ki bayok ngau ke negajing sawa jong ka ketien ke jong belai bau men sem jong belai un yo ban ya lai lo ya pedeng jongi batong ini apa ino syaga kubor na ka ketien ke jong belai ka kubor ka bau belai don ya ka ban keren ha pedeng jongi hagene ka met ka bamenta kalong na ka kitab jing pen pau kalenong kabar bat ngan pen pule ya phi ya ka dekat ka basau ki kenten ki bang kumne henrei ngadon kan me ka ba persya ya pha ba phala i no ya ka jing e jong pha ka banengkong henrei ngadon kan me ka ba persya ya pha bat kata kalong ba phala ino ia kajing jong pa gamanengkong ka kubor hakene gamit namar kata kalong kabalang lane ki kristan ki ba ino ia kajing gamanengkong pi hakene ka kitab jing pen pau habangi pule ya kalenong kabaar bat kabalai jong gane ka kitab jing pen pau ngin syam hangne bagi don kini ki kubor ki ba ublai ula pen pau hau yones hakata ka daulenong patmos bat ya kini ki kubor lapha balato syaki henyau teli ki balang ki bagi pule hagalenong baar bat balai jong gane ka kitab jing pen pau arteli nagi nyau teli ki balang kilong ki balang ki bahagaktin nong wei kiong a perfect church kabalang ki balang ki babiang ki babet kawei ni kita gede kabalang Smyrna bat kawei pat gede kabalang Philadelphia henrei ki san teli ki balang ki don haga jinglong kaba isyer kai kaba itrim bat kaba isyong sir haga jinglong bat haga jingem kaba kenjaman sim bagina ya keren ya ki babun kita ki balang henrei hangdeng ya keren ya ka balang ka kubor syaga balang kaba don haga nong ba Efesus bat ngam don kamsyo banda keren benia ya ka balang Efesus lani kanong ba Efesus namar nadu gamit gabala pli katim nganget balalam perang balaya keren ro ya kata henrei tang kandiat ijing pen ken mau ilong ba kata ganong ba Efesus gaba he gaba krau gaba donam kata ganong ba Efesus gaba reus ba gaba bon gibreu gibala kapnya kata ganong ba Efesus bat ganong ba jong gitaris kibawan mdei tang najan henrei na keleng gapertei kibawan ban pek ya ka jing pela jong ga tempel jong ga belai Artemis lene daina bat nang ta syusyu ki don segiwe ki jing pela gibadon Efesus kadon kata ka business opportunity kabagila ban pene ya ka khayi ka pateng bat haga bakum kata ka jaka kabala suthit bat kabala syongnong rimba kata ka jing mane belai Artemis kata ka jing mane belai Daina jong Gibril kamtam ki Greek ki basyong hapo Efesus nado san spa san peu haswa ka jingwan ka jo Jisu Gibril kila depan penyeng ya ki Greek kila penyeng ya ka tempel jong ka belai Daina namar kata-kata mudur mapi kan niam gabala suthit bang ta penban leng ba ga jing poi ga jo pol lembat wa equila bat ga preskila kila ya lap ya ga gospel kila rung ha ki synagogue balapen pra ya kata ga jinget ga badon hang ta tam lele haga jingwan ga jo pol ka ba arsin haga benai senrai jong ga snem ga basan posau hadin ga jingyap ga jo Jisu upol ula poi Efesus but day haga ta ga jingwan ga jo pol baula ya lap bat ula ya lap ye ki babon ki jaka ki kendong gen surat jong ganong ba Efesus
Bat ulah sa hang ta gombalai senam ai ulah penhek pensan ulah hikai ulah besa ulah peja ulah thong ulah bu ya ginong yalam ya ginong syarai kiban pet ban kemi ya gabalang Efesus hadir nabot bat bau pol ulah mi no nang tanda Efesus haga jing ya jong kapor haga por mensua haga badang sedang ya gaban seng ya gabalang hang ta Efesus ngacu kuat ban pen kan mau kan diat bagai yeng gajau Aquila bat ka Priscilla kalong ga yeng mane haga bagi akan dolang haga ne ga yeng jong Aquila bat Priscilla kogi para banget bait kat nungut na pedeng jong kilong yeng long sam kat no teli kilong yeng long sam haga balang mau reng kenang kiban long gum ga yeng ga jong Aquila bat Priscilla haga bagadon ga jing mane belai haga yeng ga sam jong ki Henry kabas ngausi kalong ban pai ya kilong yeng long sam jongi lapen sniu dor dagi jing di buat lapen sniu dor dagi kten si kten sang lapen sniu dor dagi jing long gi bajak lia bat dagi jing long gi bom ya dei bat gamon ga jauh belai hang hadin jong kata baga balang Efesus te kalanang he kalanang yar kalanang roy lah gajing bun breu kalanang roy ro lah gajing syampang gajing tep gajing et bat kum ta ter ka balang galayang skam kalong ka balang ka baklan bat kalong ka balang ka skam gajing et hanrei kumno haga jing ya jonggi por gisnam kumno ka balang Efesus I kumbagas dang ya kaban duno ya ka ei ka kongsan haga jingem ka jongki badai namar kata kadau haga ni ka lenong baar jong ka jing penpau bangi ya pule menta ngi pule syapang ki Kristan ki badon Efesus kibala ino no ia kajing it kabanengkong hoi nadu kinong yalam jong kabalang daga baburam ban keren ia kajing shisha usoitan ulayo nengkong ia kinong yalam jong kabalang ha Efesus nadu kinong yalam jong kabalang hadu gikon jong kabalang barok lasdang ya kaban pensneu dor ya ka jinglong jingem Kristan ka jongki hoj gidon sibun ki kam ki baba bagini ki Kristan Efesus kilale kadon ka jing terai minot bad ka jing yale sitom jongki naga bentaban syakri ya ublai ha kabalang bat habangi pulero ya gadgot baar balangin syam bagi deiro gi Kristan gi bom ju ailat ya gajing sneu bahkan rong hapa balang hagawai ka kentin ka bamut bakimla ban tolerate ya ka pop ya gajing ijli ban pen ya klek jaktung haga balang dei namar kata kadau kalong ru kabalang kabom ju ailat ya kita kinong yalap lamler kabada bisyar tu bat kabada bisyar benia abha bat nalor kata kalong ru kabalang kabalak loy ya gaban sya shitom nagaban taka kerteng ka jau jisu haba pek season pek la abanong magalong gabalang gaba itenat hadu kata-kata rengkat bat gajing long kod gajing long shida haba pek nabar gijing hikai kiba biang bat kibom dei gijing hikai kiba yakle apertei bat kiba bakla gajing yaisha gajing minot bat kajing yang skam naga bentaka kerteng ke jauh jisu hapdeng kan nong ba jong kin nong mane belai tahu Henry singapa ublei uong bakine baro
Kim long ai ruam bat kim don dor ai ruam namar bakim syamla ichu ya ublay kum bakijui ban batai ya kata kekentin kilai no ya kajing it banengkong kamut bakim syamla ichu ya ublay kumba kijuit hagaba menengkong lane kabasdang wei ne kinong tho bat ubri ubakrau jong ublay hagawei ne kijing tho ke jau angkomne all your work for the Lord is worth zero baro kikam bat kijing syakri kibab hi syakri ya ublay kisyong dor tang jiro lanikim syong dor ai ruam klam kata kajing it kabashram ya ublay utrai uba ublay uong yaki Kristan Efesos ba kilahapno haga dikot kabasan ngipule token mau namar kata nang no palahapno. It is a fallen church. Kadai kabalang kabalahapno. Ki Kristan Efesos ki lahapno. Donna breng jongi habangi keren ya kejengapno. Nyipek sekikon samla jong gabalang bagyong ba ulayahap samla daga baburam lane kalayahap samla nyipek sekitai giba syang giba sesurak sekiba takiat bat sekijaka jong gejeng sengau bahapertai bagyong kilahap no kumno pat syapang jongi kibas mat ban let jeseng tiska hagaba mangiru kum ginong Efesos ngilahap no nakajengat bad kata kabangi hapno agalong namar bangim syamla ichu ya ublay dagaman sim kabarham kabakut kum baik hagipor kibaladap mudor mapi manga ubasyakri ublay modor mapi kine kinong yalam jong kabalang kinong yalam jong kejingasang gentay modor manga bat mapi kum ki Kristan larangin paidin no na ublay bat pai syakani kapertai ken mau bahaya kabalang ha Efesos katkum kane kalenong baar jong kejing penpau latip yaka the church that left its first love. Left lapendon kam da kata kegentin left. Kabamut bakala laino ngakua bapin syem ya kata kajingmot. Kabalang kala ino. Ya kajingit kabanengkong kabamut mdone Yesu. La left la ino ya kata kajing it benengkong ya kajing it kabaju it syirham ya ublay kata kam syam ladan syo bat kane kajing jana mar kata ngamot benong kane ka kubor kabalapa lengba uyonis hagata ka daulanong panmos baulapa ya kane ka siti sya kabalang Efesos na kane ke jingjalan ne na kane ke kubor don kijing sisa ki bau belai don ban keren yangi kajing sisa ka banengkong ka bangi yoi hang ne kalong bahabangi pule ya kane ke kubor sya ka balang Efesos kapen kan mau yangi ya ka ei ka bau trai Jesu uladep keren lopa bad uladep ya tu lopa ya kaban saja hagis ni haswa ka jingwan pat ka jo hau Matius arbau sau kalenong ka dikhat ka bakar u Jesu ulaya tu lopa te namar baka pop kan manbon kajing it jong gibabon kan man kriya
Kata ke jingit yo belai kalaman kriat bat kala pejak selam-selam. Badai nama kata kadau kabalang Efesus. Kala dono ya kata kai ka bakordor tam maga jingem. Kum mengapenkan mau biang bat ban biang ya kaju balada download ya kita ki qualities ki jinglong babha barokot kumbadon ginong Efesus henrei ladalai no ya kajing it kabanengkong kita barok gisyong dor tang jiro bat kam don jing mut ai ruem namarkan mau ya kene kawai serving God can never take the place of loving God. Kabasyakri ublay kanamla ya gaban syem ya gajaka banong bangai ya ublay ngidon sibun ginong syakri belai handrai ngidon kandiat kiba ya ublay ngidon sibun kiba yakni bat kiba kuah ban long nong yalam handrai ngidon kandiat kita kiba don haki kejat ke jauh jisu bat kiba ka jingem kabaru belai kiban pen kok ngo ya lade hau belai Nyem haka pertai namar kata kabala sya pentame hagi bor jongga jingdom kajing yo belai kalaman peja dei namar kata kadau kajing ga bekentang ga jong belai ka theli bat ga suda haying marwei anda pipoi haying ban syem ya ka bible ban pule ya ka menmit lan man step lada kam dei bat mit bat step ro at least lada pipule sisin sisngi ban syem ya ka bible ban buson ya ka mdon por ya gaban syem ya ka bible kababun kapor kalong bagi penlot haga mobile phone kababun kapor ngi penlot hagi AJ ki bom mentoi bat ki bom seiso jong kene ka pertai kaktin ka jong belai kamdon jaka syu haga jingem ka jongi kajingi jongi ublay kalas dang ya kaban pejakno bat ngim snau tenat syuk ban ya keren siapa ublay ngim snau tenat ban ya keren ya kiai ki baken jaman sem oh ngila penlot ya kapor kajing ya be ya kajing start ngila penlot ya kapor kajing ya be ya kaspa bertai ngila ya penlot ya kapor tang hagi ai kiai kijing snau bahabat don lelei hagi jing di buat hagi jing ya thala haga jiyat kan riang rengkat bat kene ka partai bat haga siti ka baar jau Timothy upol uladepan kedeu katto kane teligi jinglang ki bangin yo i bagi pau syai kedar hagis ngi ki bakaddo ka baar Timothy kalenong ka balai upol luang namar ki breu kinlong ki ba itang yalade kinlong ki breu ki ba it sebai kinlong ki breu ki ba sarang kilong ki breu ki basneu ki bom ko ngo ya lagi kimi ki kpa ki bom sngongo bat kum to terter haga de kot ka basan wong ki badon ka dur ka jingru belai henrei ki balen ya ka bor jongka haga de kot ka ban nyawong ki bajuyo hikai halagasni henrei kum jula ban poi syaga jing tep ya ka jing shisha oh ngitep ngiyo ki jing hikai ngilong ki kon jongka balang henrei tangka nambat tangka kerteng bagi longgi kon jongka balang henrei ke jingem jongi kamya dai dor setia kanongot na preng jong pi ki badon kene ke jingesang ki badang duai ki badang dem ko seu banwat ya ka khmat jong belai ban duai malakasni kanongot na preng jong pi ki badang syem ya ka por banongan penlot ya ka por ban syong ki kijat ke jong nong penem pigen mau ya ka mari haba utrai Jesu lawan hayeng jongki kasyem ya kata kapor kabakordor da kabakasyong haki kejat ke jong Jesu banjo ya kajingnya selok lembadu henrei kamarta te kakuslai sat namar kita kikam kibaken jado kibakadei ban pendap adang donem hagi bakum gini kisni kibawat ya kakmat jong belai balara kade kamit piong ko ba walang ngadei manga uwei lane ka wei na kita kibaka jing it jonga yo belai kalas dang ya kaban dukno ban kalas dang ban lepno hagene kamit namar kata ngong ya fi pen bej ya laka jong ka jing em compare pidei mano hakmat jong belai mjudon kerdan hakmat jong belai mjudon uwei ro henrei kmat jong belai barok ngilong ka jo balada ngim kelah kapamot ngi barok ngine jotno kunjo
Kajing sisya kabar kabang yoi nagane ka kubor siya kabalang Efesas kalong. Kan mau ko kilok ba wat nam kalat. Kan mau ba kito kijing kito kijing janjar kito kijing kan rom kan ram haga jing bat haga long yeng long sam jong pi kimi day nagadau ba pila no ya ga jing baneng kong. Kadai ka result lani ka produk ka bami nagata ka jing ino ya ka jing banengkong. Haba ubriu ula ino ya ka jing belai. Haba ubriu ula landat no ya ka jing belai. Dei hang ta bami ki kan rom kan ram ka jing Dei hang ta bami ki jing snausi bami ki jing koslai. Dei hang ta ba om don jing suk hagane ka mensim wala dangi yo lot ya ki ai bara. Kijong kani ka perthai kamen sim kam dan jingsok haga kitab jauh Jeremia lenong ban riu dekat bakat sau ublei leng bau Jeremia ulak keren yaki kon Israel kata kapor uong yaki kon Israel bakia ong bakia perta ka jingsok haba om dan ka jingsok. Namar bagi kon Israel kila landet no ya ublay. Namar bagi kon Israel kila ino ya gajing banengkong. Oh kila pensyong nong rim ya la gajing hagas pa agaba maki kidon. Kila pensyong nong rim ya la gajing hagajing nang jing start gaba kidon. Kila pensyong nong rim ya la gajing halaga jong kari bagi snows cam. Bagalong kari gaba sok gaba san. Kari gaba bed gaba biang bagian syong bagian sa. Henry kim tep bagi tagi ai baro kinam la ban ya rap ya ki habagi wan ban shop ki jing ban ki jing janjar kan ka jing kan mau ka jing no ya ublay ka jing no ya ka jing ka banengkong ka deina ka daw ba ubreu ulas dang ya ka ban ya no Bat hawa beriu lah sedang ban yano rayano kata kajing yo belai kelanang pejak suki wak lada ule menle kumba udang yo belai ro hendrai haba gadok not kala syawai onam la ya gaban le menle Islam kapau syai kedar kata kajing le arsap gajo ban syud darab jot ba udang yo belai haba gadok not ulai bad ulai ya kawai pat bad kata kalong ba ulai ia kena kepertai. Ban yemla ban kelet yo apostol Paul haga jingyai lenti ke ban yalap ya ke gospel. Oh la ya kendu yo we kena samla. Badu tahu kena samla ulong ubah syirham maka jingat. Yemla ban kelet baula ya kendu yo kena samla. Ubah don ya ga donut ka terang ban syakri yo belai. Ula ya bot yo Paul keleng-keleng. Henry kadon kapor bau tau kena samla ubakar tengu Dimas kadon kapor ka bau tau kena samla ula ino ya upol utho syau Timothy hagabaar Timothy sau lenong dekat bakandai bat sipau upol utho to pen keloi banwan shen syanga ko Timothy namar bau Dimas ula ino yanga Badula ia kena kepertai. Badula letno sya Thessaloni, Ukresen sya Galatia, Utitos sya Dalmatia. Timothy angupol, uan keloi, bania senran bat nga, namar bau Dimas ulaino yanga, baula ia kena kepertai. Hadodon na pedeng jompi kibala ino yautrai. Namar ba pila ia kena kepertai. Pila penlong belai yano hagado anot jompi. Pila nyukor yano pila bu yano latung sim yano hagado anot ga jompi balat ban ya ka bapi yo belai ka donot ga jom belai ka pat baru belai singau sik thang na ka benta jompi. Oh kan mau bah kan ka pop kan ka pertai kalau da pila syok jing ya kan ka pertai kan mau ba kan ka pertai kalong tang kanong syat syukor
badom don ke bagane ka pertai kala ban penjak seliang penjak hon ya pi shilenter kanam la ban ay pi ka jing sok ka bashisha kanam la ban ay pi ka jing kemen ya ka jing sok ka bana ho ni persyang ya ka ban wat ya kata ka jing sok da ka bangi mudur da ka bangi ino ya ublai ni ino ya ka jing la jong kumba i ukon sarong aurea mudur bahang tai ka don ka jing ngau bah hang tai ka don ka jing em ka bashisha hang tai ka don ka mining ya ka jing em jonga penbanan dala poi hang tai it is horrible kalau nga snow share kai hadu kata-kata badai namar kata-kata ublay hagane gamit wan ra ya pi hagane ka jing sang yalap banong ko kong ko ba ko samla shenrang samla kantai kane kade gamit ba pen ya sok baru blay kane kade gamit ba pen wan pai show blay nagata ka jing ya sakama kalanti ka ba filayat kabalai ka jing shisha kabangi kane ka kubor syaki Efesus ka jing shisha kabalai kan mau ya kane ublay daga jing it ka ba bom jukot bad daga jing it ka bom jubu kendon unconditional love ublay daga jing it ka ba bom jukot bad daga jing it ka bom jubu kendon ukot ia pi bad yanga bagian wan pai biang show saci senpat haba pule ya kadekot kabasan jong kane kalenong bar jong kajing penpau to kan mau namar kata nang no palahap no batu kelah kabamut batu le biang ya kita kajing le gibaneng kong kadai kajing kot ke jong belai yang abad dia pi bagian wan pai biang show sajise syam labu kendon banong bangan it biang ya pi lada pile kum ne kum tai hendrai ubeleu it ya pi kum tu kum ba pilong rengkat bagi pop bagi jing em jompi rengkat bagi jing bakala rengkat bagi jing paidin rengkat bagi jing ikno gajing lendet jompi u belai u ya pi kum tu kum ba pilong baru belai ong ya pi wan pai biang kela ka bamot wan pai biang bat le biang kum ba le mensua it biang kum ba it mensua restore biang ya ka relationship ka jing ya dei ka jompi baru belai penbet mai ialah ka jing ya dei ka jompi baru belai ulong belai badap da ka jing it uang uap bat uyai kmi lenti lando ba pen wan pai show badakik sangti balakner ula kener lupa ya kaban kedup ya pi habapin wan pai show saci senpat ngamla ban kelet ya ka kentai ka bakar ceng ka gomer kane ka briu ka ba em ka jing em ka ba jaklia ka jing em ka ba pop ka jing em ka ba aurea ngala ban bu da kata kentin maaf ya nga bat kane ka briu bakala em ka ba kum kata ka jing em hadin bakala ya kenduh badu Hosea ubalong nong ya tu lupa jauh terai la tau thamai ya ka jing em jong ka gomer ngasyu ya tu lengkot ya kata ka jing ja la tau thamai ya ka jing em ka jong ka gomer bal hadin nang ta kala syong kala sa badu Hosea la rapi pule kitab Hosea nengkong baar balai kilenong hinsyam ya kata ka story badin bakala syong lasa balau jong tengah kala ino ya kata ka kam badi kata ka jingem ka baja khlia ka bala em barok sikato kala yo we khon shenrang no Hosea bad hadin kato kane kala yo sakakon kantei bad hadin kato kane kala yo biang sa we khon shenrang laingot ki khon kala yo no Hosea Henry hadin kata ka gomer kala lek pai biang syakata ka jinglong ka barem kala em aurea biang bad kala em ka jing em ka ba penjaklia ya la ka jong ka long ren yang kala ino ya lagi jong ki khon baro laingot badu Hosea haban ri ban kedop ban sumar ya lagi jong ki khon ki ba it ke jo kat baka kami kalek ban syang ngau bah rengkat bat gane ka perthai
Yodon kiba kum kita kibom jukan mau ya lagi jong gikun kiba jong pi kiba ublay ula kerku ya pi kibom nyokor ya lagi jong gikun hanrei pi bun kam ya lade rengkat bat gane ka pertai ngamong ya pi ba pi syang auria rengkat bat gane ka pertai hanrei ngong ya pi ba pi syam lari sumar ya gikun ngamut ban ong amdei tang ba pi syuaibam ya ikun daga jing bam bakan jado hanrei pila i bat penyap tersau ya ka jing bam bakan jaman sim ban besar ban penhek pensan hagalenti ka jau trai namar ki don ki kimi ki bom judon jingkit kli ya lagi jong gikun kila i no bak ya lagi kon bat kem ju penhek pensan ya lagi jong gikun ban hikai ban yalam hakal lenti ka jau trai ban yalam sakejat gading kena man lagasngi ban ong kon yang ya dem ko seo ya kon ya duai ya kon ya le ya kejat gading kena ngin ya thu au blai ngin duai ngin kerpat ngin wan nakmat jau blai dan buan na pedeng ke jong pi kilong kemi lakum ka gomer wat ladam dei ba pile kumbale ka gomer henrei pila ino no ya lagi jong gikon bat don jingkit kli ya lagi jong gikon don ru gikpa kibale kumta kibom don jingkit kli ya lagi jong gikon oh ngi persyang ya gaban pendap ban penbiang ya kijing don kam hagamet henrei hagamen sim gikon kiap tersau bat kiap tenrang bat ka pertei kalong kum ne kum kalong ka jot ka pra dei namar kilong yeng long sam kila jot kila pra lengkot lengkai ublei namar ka jing it ka jo bat hagadika story syapang ka gomer ublay ula keren yo Hosea bat ongko Hosea wala daga gomer kala pet biang name kala kelem bat kala lej ban em aurea lej ko Hosea sa sisen ialah ka tengah lej ban ya ban ya lampat ya ka lej wat ya ka bat ya lampat ya ka salayeng badenda bau Hosea ula lej wat ya ka gomer haga bakado ula syam bakadon haga tagaktem jonggi kam giba aurea baladon manora mano balalong terai aga gomer haga tagajaka Hosea ula haban siu daga dor gabarem bantit na utau balalong terai ban yo biang yalaga jongga tengah syalade hadien bau Hosea ula de ban siu yaga dor gabarem la pelaj ya ka gomer bat lawan pai biang syayeng rengkat balau jong tengah para banget bait pilawan sautrai henrei pilalan dat no yo trai hadin nang ta piwan pai biang sautrai baladin katokan ne pilan dat biang no trai ublay namar ka jingit ke jo uong yalau jongkon ko kon lej mame seu daga dorba gabaram lej wat mame yo kon benreo seu daga dorba gabaram bagata ka dor gabau jisu lahaban seu kadaileng bagas nam kabal loy loy kabau lahaban sya ya ka jingyap jong kading na bad halor kading na namar katau jisu ong lapen dep ya kaban siu ya karam kasya lapan dap ya kajing pelai loy la siu spa ya ukon benreu leng bagas nam kalbari halor gading na badai namar kata katau ngihap banuan pai sya gading na badagan gamet ngakot yang hilang barok iwei piwei wan pai sya gading na lok bae dai tang gading na bagadon kajing kermen dai tang hagading pena babila ban mat sajisen pat ia ka jingit belai ka basisha ia ka jingit ka banengkong ka babila ino dai hagading pena ia ka ban mat bat ban ya syampat balau jong unong pendem kado ya wai ka jingkeli ka bami kalong kai ka response ka jompi ka negamet lane kai ka jubab ka jompi ka negamet ko ki paralok bat ki para bangai bait ki samla kan thei ki samla senrang piong ngalangya ban em kan ka perthei ngalangya ban syania hano bat hano ngamla ban syania hano ngamla ban kermen hangno ngas ngau tho ba pleng ka jinggermen jonga kadona kejat keding pna
Bagani kami pimla ban lek syawai pat. Mdon jaka ba pin sedang na wai pat. Henrei ga jaka ga long hi. Daga jingat syem ya garai ba daga jingkot jingmot. Banong ngawan pai syemetrai. Daga donot ga bala mong ga bala luet ga bala kela ga bamot. Ngawan sya kejat ga ding pina syem ya ngatrai. Tau dur temai ya ga jing em jonga. Oh ngalaba kela namar ngalasyan ya aga daga pertai. Ngalaba kela namar ngalasya pentame hagi rongpong jong ga daga pertai. Aga daga mir ngas ngauto bangadon kam. Ya kabanuan pai syame tang mame bala ban tau temai ya ka jing em ka jonga ublain kerku namar kata bangin la banuan pai syau lengba kene kambit ka bamenta tongin ya pendem namar kata ha ka jing duai bat syua bangangan duai tongin syudam gikli bangin kabrep gikmat wat nempet syanga wat nempet syano syudam gikli kabrep gikmat syua bangan duai ngasukwa ban ailat ya pi kendiat bapin yet ialah ka jong ka jing em bapin perkat ialah de hangno pidon ha ka jing long ka jing em ka baken jaman sem ublai ula keren na ka dok not jong pi umen sem jong ublai ukta ya pi badu yo i te ublai yo i ka jing jau umat jong pi kibreu ki bapet ya pi kimot bapidai ka bakaman lani kimot bapidai ubreu bakaman henrei marwei pilang pisa kamansem kapop kam ai jing sok ye phi bagidon ki pop ki ba phi bo re aga do not jong phi ka bam don ba yo i mano bagata kapop ki ba phi bo re kam don jing sok ba kam ai jing sok pilang phi pisa kathar bad gadung ya ka do not ka jong phi bagane kamet ublai wong ko khon ngalayo ilot wan nembu re ai ngayu i bagayeng kasam jong phi kam don jing sok ngayu i bagayeng jong phi kalong kum kadujok ngayu i bagayeng jong phi kalong ka bakan rom kan ram balada pin peli ya ka dok no bau jisu ni oban rong bad ban thau thamai ka siti ba ar ko ren san lenong de khot khat nyau ko kum ta la da we ro udan nau kres ulong jing thau ba thamai kiai ki barem kila dukno bat kiai barok kila jelong ki batmai lada hagane gamet pi pediang yo Jesus Christ pin long ki jing thau batmai pin let chayeng ki breu ki batmai pin em ka jing em ka batmai pin ong soitan la te la khom yang Jesus la pelaj yang pin ong oh haleluya yang ala sok la pelaj par yang abaduk pin mi nang ne ki breu ki balalaj lo pidon pedeng ka jing pai jing pra ka yeng ka sam piong ngamla syo ban sop span ban serdep ya ka jing pai ka jing pra ablei ngala persyang de ka bor la jong rei ngas ngutu ngala fel wan mame ko trai wan ban yarap bad ban thau thamai ka yeng ka sam ban ka jing em jonga balada pi kloi ban syem ya kata karai bad ka jing kot jing mot kane ka met ka de ka jing seng yalap wat pen leno ya kane ka kabu kala ban long ba phinam yo syu kum kan ka kabu ka ba phio kan ka met namar kata ba ka dei ka jing sang yalap ka dei ro ka met ba phin ai ya ka rai phin le kum no ka ei ka response ka jong phi ya ka jing khot ka jong belai balada phi kloi ban ong trai ngan pendem ngan wan phai ngan kala ka ba mot ngan pen bet ya la ka jing em phiong ko ba wa lang duai lem na ka benta jonga nga kloi ban wan phai shu belai phila ban syura ka ti kat ba phidang dem ki kle ublain kerku penhap ublain kerku dang don show wat pen ya la ka dok no la da umen se ublai keren ya phi kane kala ban long kamet ka ba khat do na ka benta jong no ra jong no khat do khat wa syo bangan duai syura kakti ublain kerku dang don show ublain kerku hoi ublain kerku ini tuai ai ngo ya me ablei ko pa jong i wahab neng namar ba me wat bat me pen em ya gilang berat ki bala cha no ai ngo namar gane ka por ka ba kordor ha gane ka met ba mela keren ye ki ba bon ki men sem ki ba kordor ki ba don gane ka jing seng yala ai ngo ya me ablei namar melawan ra ya ki namar me don ka plan ya ka jing em jong ki
Meyo iya ke jing yat lenti ka badap dagi koru karam ka badap dagi jing dagi jing ot bad dagi jing jauh umat. Meyo iya bagi yam marway bad bagi mdan jing sok agaman sim. Meyo iya bagi lang agi pisa bad gaman sim ka dok not komban bathai. Kani ka perthai gamla ban ai jing sok bad gamla bad jubab iki jerwet jerwat bad gi jing aga jing ka jangki. Kira ya lagi kti haga daga met ko pa. Om dei bagi ra syangau brio hendrai kira aban ong ngablei ngadon hang nebat ngadon kam ya me. Namar kata ngaduai naga bentai wei pe wei ki bala ra ya lagi kti ya syam kerpang bat ki kana gamet. Ya rap ko pa bahabakin mi naga naga jiasang kin lek pai sya lagi jonggi yeng kisam kilong ki brio bat mai ki jing thau bat mai bala thau thamai naga bor ka jing it ka ba pla ka ba mayan jome ablei leng bagas nam ka ding thna ka jong chisu. Syem ye ki wei pi wei bat syem ye ngilang baro ablay. Bangilaban pendem bat ban IT ala ka jong ka jing syame. Nyai ngo namar ba mes ngau ka jing duai jongi. Haka kerteng ka jomau Jesu Kristus ngidam. Amen. Kandiat sengau bahaban